kublai ya pi baro barlok pa e jonga tinga pedang sngoba ya pi sai sin ha kanika channel bat barlok pa e ha kanika por nganwan ra ya pi ka wei ka chingya thu khana ka bas ngo san ai pha bat ka bas ngo malung ru ha ka ju ka por bat barlok pa e la pi sngo ba kani ka chingya thu khana ka ai man sim ya pi baro lang sngoba barlok pa e sa like share subscribe bat sa ai ki comments jong pi sngo kum no shapang kani ka chingya thu khana kani ka chingya thu khana kala cha ha ka wei ka shnong rit bat ha kani ka shnong la don ka wei ka long kami ka ba kerteng ka hana bat ka don ru ka wei ka kun kin thei ka ba eat e jongka ka ba kerteng ka grace kini ba ro arngut ki long ki briu ki ba duk tasam hadu kata tang ba ki long pat ki briu ki ba don ka akor ka burom bat ki long ru ki briu ki ba tresh tom ha kinu ki liang ka ba ma ki le bat bun sin kani ka kami ka juhi ka yala ka jong ka khun ba it kumno ban burom yala ki briu bat kumno ban kren ya ki briu da ka akor bat da ka burom bun sin kani ka kami ka shat ban kman yala ka jong ka khun ba it da ka ba ya thu khana shaphang ka jing em jong ka bat shaphang ka jing ya lenti jong ka ha ki tu ki por ki bala dep ha ki jing kmen bat ha ki jing su te la cha pat ha ka wei ka si ki ne ba ro arngut kat ba ki dang ya le chang sha ka wei ka cha ka ba itanat pha hang ni kani ka khun ba it jong ka kani ka hana kala ong mei ngas ngo ting pha mei ya phi namar phim da don ha ka met ka ba shat ba khlain henry wat la ka taru phi yai pin kmen yanga da ka ba phi alam ka yanga sha kani ka jaka ka ba itanat ba bat hang ni kani ka kami pat kala ong khun phi dei kala wei ha ka ching em chunga wat lada ipa chung phi im dan rin kat shu bat ngi ru henry ikir khu pat yangi na shalan dat khun tulong kabriu kabatip sngi bat tulong ru kabriu kabatip briu tip belai mo khun ti hang ne pat ka khun ba it e yala imei kala ong mei nga it ya phi bat ngam tip shu mei lada phim dan shu ha kani ka sla per thei kan chia ayu yanga namar ba ha ka ching em chonga dei ma phi mei ba it balong blai ha ka per thei bat ki kintin sneng ki kintin kraw chong phi kinne ha ka do nut bat ha ka men sim chonga hadu kisni ki jing ya bat hadu ba ublai unchim no yanga na kani ka sla per thei ti hang ne pat kani ka kami kala ong khun ba it ngas ngok men pha ya ki kintin kran chong phi namar ki long ki dawai ba ha kamet bat ha kamen sim chonga bat philong ru ikun ba it iba jam not bha bat iba chai pha ti hang ne pat kani ka khun kala ong mei ngan yai bat ya ki kintin sneng chong phi yanga hadu ki singi ki jing ya pru ti hang ne pat kani ka kami kala ong yala ka jong ka khun ba it ale khun nin let phai no shalaying namar ka por ru kalamin ti kat ba kini kidang kem kali sendet pat lawan tenra ka wei ka kali ya kani ka hana pat hang ne hi kani ka kami kala khlat no shen da ka jing place nam ha ka ba i shirkhei bat ka khli ru kala pra ti haba kani ka grace ka sham ba ka ja kumni hang ne hi kala yam pat do nut bat kala yam thang hadu kata namar ba kam poipyrkhat bakan ja kumni hapdeng kiching kemen henry ka wanra ban ha kiching susi ka bomla ban mudur shu hang ni kani ka grace kala ongru a blai satang mamehi bala ban pet bat banri ban sumar yanga ti hang ni kani ka grace ru kala let phai no shaying ringkat da ki jing chau umat da ka jing thang man sim ka bomla shu ban batai te haba kisngi ki por kilayat
kani ka Greece kala nangsham jinjar shu namar ba omdan shu ba pet banri ban sumar yaka kum ha kini ki khlip mat light no na ime ba itam chongka te haba kani ka Greece ka shem ba kamat jing hadu kat ni kumtahi kala raya lade banyeng dalaki chong ki chat lada long kat balong lada cha kat bacha kala ong ngan IT hauble ya kita baro tiha kawai kasi kani ka Grace kala let banwat bala sharum shaneng kat bayo ha kani kapor ti kat ba kadang beteng banyat halenti lenti hang ni hi kala wan poi ha kawai kaying bat hang ni kala kerpat ya kini kibru bakin ai bala lem ha kani kapor Henry ka kabasngos ni tam pat kalalong ba kala syak kerenjat benban bat wat kiperlok jongkaru kibayat lang hang ni kim dan kata kamensim banya sen elem hakum kani kajing bat kini kiperlok jongkaru kila keren ben benban yaka hadu bakani ka Grace kalayam ketang bat kadonut ti ha kawe kasngi pat kani ka Grace kala let beteng biang sa shisen ban let wat bella ti hang ni kat ba kadang yat ha gilenti bachingai kumtahi kalawan poi ha kawe pat kaying paki dulan ka ba he bah bat hang ni pat kalayo ya uwe ukana samla uba syong hangta bat hang ni kala kerpat ya bat da ka ba ong kumni ba sngo sen lem yang ba sngo bha se yarap lem yang da ka ba pisha yang bangan trei ha kani kaying ngalong ka khana ka ba sa khunsuet marway ime ipa jonga kim dan ringkat shu bat nga te haba uni usamla uba kerteng u George ulayo sngokum ta hang ne hi ulayam pat do nut bat ulayam kathangru ha kaju kapor bat hang ne pat ula ong kong long ba phin yathu ka kerteng jong phi te hang ne pat kane ka Grace kala yathu ya ka kerteng jongka te hang ne uni u George khlem da penslam ula ong ale Grace ngin yabam Joshua namar ngatip bapila thangan bha te haba kane ka Grace kala dap ban bamja kumta hi marmar kala kali ya u George ba ki kam ki banga dei bantre te hang ne pat uni u George ula pen yaka ya kita ki kam kabaka dei ban pendap te enda kala dap bantre ya kita ki kam ying kamit pat kala lap yaka bat hang ne hi u George ula ong Grace ka bha ba phin sa no hang ne namar kam long shngan shu ba phin let phai no shalaying namar kata Grace ngam kwa bakan ja ya phi bat ngakwa ru ban perkhat na ka benta ka safety jong phi ti enda la shai minister pat kani ka Grace kalamut bandet phaino shala ka yeng ka sem henry ja ringkhat une u George pat ula lap ya ka bat hang ne ula ong Grace sobha se sa ringkat lem no bat la kapara jonga namar ngadon tang ka we kapara kanthe kumta ka bha yanga banget ban pet ye namar ba idon hapdeng ka chingpang kabakraw bat ngamla ban letrei lekta namar ba ipara jonga umlang ibriu ibakot ibakya kumta Grace ngakerpat ya phi ba phin pet lem ya wat lada phisham ba kalong ka ba ru henre ngakerpat ya phi nadu kamen simbat nadu kadonut ngosen elam yang aku kenrat dia haba kani ka Grace kalayo sngokum ta hang ni hi kala jaw ki ummat bat kala ong ba wat nam du chingkermen bat wat nam kuslai ngan yai don ringkat hasan da jong phi bat ngan pet lem
bat ngan kedup lem ya ipara ba e chong phi te haba kisnem ki banai ki layat uni u church pat ula sham lingba ka jingdan ringkat kani ka khanna ha ka ying chong u ulap bat usham ba kapara chong u kelas dang ban keren bat kelas dang ru ban ki bat hang ne uni u church ru ula sngo kemen hadu kata-kata bat ula ong phi Grace kublai shibun ya kijing bha jong phi lengba jong phi ipara ba ye jonga ila khalan no na ka jing pang ka ba ishir khai de hang ne ru uni u church ru ula ong Grace nga ru nga dei uwei na ki para briu uba em tang ha kijing sarong hendai da ka jing wan jong phi kala pen kala ya ka mensim jonga na ka bas new sha ka ba bha pat kublai shibun Grace ublai undang kerku kedok ya phi bat ringkat bat ime ipa jong phi kin kerku ya phi na shalandet Grace to shem ya kane ka ying bat to shem ya uni ushabi bat kane ka ying kandei na ka benta baro ya phi angut kublai shibun Grace ba phi lapan ke la ya ka jing em jonga te kublai shibun ya phi paralok ba ye jonga te kane ka jing thu khana kala kut no hangni te parlok ba ye lada phi sngo ba kane ka jing thu khana ka ai kata ka jing hikai na ka benta chong phi paro lang sngo bha parlok ba ye sa like share subscribe ya kane ka channel bat sa aya ki comments chong phi ka ai ka jing hikai parlok ka ba phi yo lingba kane ka jing thu khana kublai shibun parlok ingin saya sempat ha kawai ka video